Ha ulai spa saupuhnyo point ar meter ho medium wave open kar bo praspa 100 kHz kumjuru ha radio channel jongga duration free to air DTH bar kumjuru ha ushispa alai point 100 MHz kane kade ko all India radio shalong Parlong nong ngap hagan ka por ngin walam shapi ya ka jinga kren lingba ka telephone bat i Dr. Adrina Lingdo additional district medical health officer East Khas Hills district Iban Panchai hangi halor ka jingpang khlam COVID-19 lane coronavirus. Iban yakren bat I ide ikong Cordelin Thankhiu. Gidan bat ngi hagani ka pori Dr. Adrina Lingdo ibalong I additional DMHO jong ka East Khasi Hills district. Te Dr. hagani ka por ni kwaban kli pi khindian shapang kani ka jingpang COVID-19 lane ka bagi ong ka coronavirus. Te ka COVID-19 ka di ka jingpang ka balong kumno Dr. Kani ka jingpang bangiyo na uto kanyang jingpang rongkon o coronavirus. But usap siyang lingba ki sumbo jarho ne umbia. Bala abandon hakaleer ka bangi ring siyam ne hakitiar kita gime isuki ba kumta terter. Te ki hidak kishin jong kani ka jingpang. Kidak kishin kilong paning kong ka jingship ne ka jarho ka jingjinjar ban ring ne penher siyam. Ta ki di kita kong sane ne halon jong gime La bandon ro kajing khamet bat khle kajing set khmot ne ni elmot kajing sat rendang ne kajing penhiar Doktor kito ki bayo e kani ka jingpang kasimpor hadu kat nusngi ai tharai ba kan pau kadak kishin kasimpor hadu pereng hadu khat sosni pada yom ka incubation period ka ikabangi de ban le banya daya la dina kani jingpang Banyadaya la dia nakatanta baro hi kalum nagani jingpa ide ban shong be haye ide ban kiar nakabali sikitsa ka babon bare kung kiting khawai kiting yap bare kiting seng but kino kiting lang pat ba babon bare but habangi hab ban ni pa ha ban pindong kam da kamas ne kiting set combination tur but tin sanga yala dia nakiwei vasini tar netam million ban sa ekikti da ka omba ka sabon man la kapor kham tam lei swaban kta eka durfan badhaba sinria ne jurho pat million ban ka eka shintor bat khmot da ki chain ki chapinda chain pagni on ki tissues ki tikna pin paper ne da ka bangi jurho ne sinria ha ka tumbo dor kumbala kla e ki hi kai baro nakabenta ki topat ki barangwan na ki tingwan na ki chilna ne ri bala don gani ka chingpang ka chingket khile ban bod ki kendon bala bod da katanat jo ko ka baning kong e ka dai tin pintet ne register o number 108 ne ka don ro ka to on registration ka bang thrai paro ki yo hi bla mi ki ko khobor man la ka por bla pintet ha ki tv but kini pada hadin de register ki ben chong khop hala ye la kun ko pa at self-me. Katangi ang ka home quarantine na ka isolation. Home isolation mo. Teki ay kikandon ki bangi David Boot habang ile ya kani ka home quarantine kumnong ila banle ya kani hangni haying la jong. Pagbaning kong ka jingmot jang ka home quarantine mo. Ne quarantine na home quarantine ka long. Ngi ben chung bet kat self-me linter haying. Ne kaskum ka jingta jang doktor ne ki bor sarkar. Aba ar pa pisong haying ki dimendan ha ijong ikamta kin song na pintia lada pihak ni sabah jaba kamera jong piru tin million dan jengai na laki bahing bahasam kumbasi mitare laki song le pia sadalla ale laki jong pila on pinong kam la song kachakale sabar dala pihak le pa pihak long dale khoi dat sat hai kini kachakale toilet ni panchana mo wal ar pade kidegan sat ira kiti jong ki man na ka pod ka sabon lenne daga pinong kam ni kiting sat ti kindi dan pinong kam lang yar jong ki be kit khot jong yen kum kitriang ke samot ki pela ki kelap ki towel ki jan se ya ki we sat la ka jong wat dekle ang jong ki bahaying bahasem they have tapi dengi kita jinda kmat center bakteriang pat ya yang man makan riun henyo kanta tatwa batin bera iki jinda kmat ne center dengan wi swa ha ka bleach daga da pitendong kam da bleach oda tada hidrat pan te banthang ne te phakno timden tendong kam daga chuk jinda kmat ne center ta ki wei kan ma jinda kmat center bala pendong kam ki don ye kini hi yang sintang But satu way ngakwa ban chicken tu lang hang ni ba ada kita kan no mo on kita kishin ke bang ta ai menen nei ada kita ni kita kishin kita kan so yang dia kan ni sabar mali wa doctor na bilik kita ka hygiene sumar and they phone number 108 that me control room number jong district joni
7085288136 ni da kakasingan ongpan New North Prasan Pra Iway Lai Henry. To kubli sibun doktor hi tu ki jimbatai ki jongpi hakabai dei bat ka home quarantine bat ki ki kendon ki bangi dei ban bon habangi le ya kani ti hakaba khandung ko akli khindiat ipi hatu pi don mo kanu ka khubor ka balingkon ka pilaban ai ki pajpa halor ka jingdon kam bane trilang bat ki bor jong ka koi ka khia ban pensange ya ka jing sapriang jong uni uknyang jingpang covid-19 kajik tu ni kalong ya daro banom le sting ni ka jingpang covid-19 kan ma ba kan ne ka de ka pandemic mi ong ne ka jingpang khlang kan ma ba bon ki atre shi tom met la bat sni banya khon persa e uni knyang jingpang to tibru ba wat kiri kum kari America Italy ba kiwei ki bla biang lot na dong sha dong ro kim sinala banya dai la ka chat den reu na uni knyang jingpang this ngong ba banya kit kya banya shong khop hala ye kya ne ki jaka ba bon breu sinjanga yela dia na ki wei la kumno light put ne simita ra da ki hab anni na ye pinmile ne ka jing sakti barabor ba daro ki chi kai ala ai long ki bale khoj hayeng khaki sodong solkhon bana ka banta ki to pat ki balaw ni ki jaka ki bala don ga ni ka jing pang pat kin tu ka long ba wat nom tie anjay vote de ki kin don ko bagila bo na ga liang ka kana chu ko ya ta ka ba shong ko ala ye ko bala batha da vote de ni ki chi kai ko mo ham tang ba phia da ala ti ndi phia da ro ye ki yen ka sam he gar ko we ki ba thon ta kum chu da ka ba le ko ne pa ko mo phia shin nang ta ha ka ba ya da lang ye ki em nang sa lang ko we te khaddo khadwai ni dom kam ni ka chi snok ti lang chung baro kanang ba ni la ban rat ding khong ye on khyang chi ti kubli sibun Dr. Adrina nakabenta kani ka jing pensyai bat ki khubor ki jongpi inget scam baki pajba habaki yo sngoy kani ka jing kren kin simkhia bat kini trailang ringkat bat ki bor sorka bat ki bor jong ka kot ka khia ban yale ban pen duna ya ka jing sapriang la ni ban sange sendon hi ya ka jing sapriang jong ni uknyang jing pang covid-19 kubli sibun doktor Ketua Mentan Kelong Kajing Keren bat i Dr. Adrina Lingdo, Additional District Medical Health Officer East Khasi Hills District, Lingba da ke telefon, halor ke ni kajing pang kelam COVID-19 ni coronavirus. Bat i balai keren bat i ide kong Kodelin, thank you. Ke ni kalawan cepi na ke All India Radio Shillong.